jingpule woman kasmi Jingpule na ki kam ki apostol kelenong ke bekat lai kad khot sau pu sau hadu san fu ar hakasni sabat kababot lajan baro shishnong kilawan ban sngap ya ka ktien u Blei haba ki ju kila yo I ya ki pait ba kila dap da ka jingbi hun kila kran persha ya kada ka bau Paulus ulaong bad kila kran ben ye u Henry u Paulus bad u Barnabas kila kran kam shlur shushu ladan kam ban yalap ningkong hapi ya ka ktien u Blei Henry namar ba phi kentat ya ka bad kumta phim dawa shu ya ka jing im bam chukun ngin I no ya phi bad ngin le cha ki gentle nabagani ka long ko hukum bau try ula ai hangi ngalabu ya phi ban long ka jing sha ya ki gentle ban long ka linti jingpen im ya ka perthai baro kawai haba ki gentle kila yu sngo ya gane kila sngo bha but kila ya ro ya ka khubor utrai bat ki to ya ki ba la jin na ka benta ka jing im bam chukun ki langen ka ktien utrai kala phriang leng ka ta ka than Henry ki ju kila ken shot ya ki riu rang ba jong ka ta kanong ba badya ki kenthei riu Blei bakrau batri kila penki bande ben ya Paulus bad u Barnabas bad kila be no ya ki na ka thain jungki ki apostol kila kenther ya khndo na ki jat jong ki persha ya ki bad nangta kila lecha Iconium bad ki senran kila dab da ka jinkmen bada o mensim bakhui kaktien jong utrai kasam khandai pu pra kat khot iwei hadu sau dur wai ka jing roi wa thamai how utrai na ba ulle ki kam phla kak sangti bu khu chung u kala pen job ye u utrai ula pen bna yela ka jing job ula pen pau yela ka jing le hok hakmat ki jait ben riu hala ka jing ye be yai ne ula ban yela ka kular ya ka ying Israel nabakot shabakot kaperthai kila yo I ya ka bor papen im u Blei jungi to ya risa jam ha utrai phi kaperthai baro to kan hoi da ka jinkmen bat torwai yaro ka gospel kat kum uyo anes klenong ka bakhat sau kat khot hinyo hadu khat sau lada phi ithu yanga phi ithu ya kpa jonga ro nadu menta phi ithu ya u bat phi la yu I ya u philip la ong ha u ko kinrat to pen I se hangi ya ukpa tang katta ngidon kam u jisu la juba katta ngala don ringkat bat phi Henry phimpat ithu yanga mo philip uta ubala yo I yanga ula yo I ya ukpa te balekin phiong hapin I hangi ya ukpa hato phim ngeit bangalong ha ukpa bat ukpa ulong hanga kiktien kiba lakren hapi kim wan nanga ukpa ubayai sa hanga ule mo u ya kini hikam tu shungeit yanga haba nga ong bangalong ha ukpa bat ba ukpa ulong hanga nidakum de tungen nagabenta ki kam bangale ngaya thu ya ka jingshisha hapi uta ubanget hanga unle ya ki kam bangale deshisha unle wat ki kam bakham kraw namarba ngang len sha ukpa nganle katba phipan haga kerteng jonga ba an
tupen pau ya ke burom jong ukpa lingba ukhun. Lara pipan nanga haka kerteng jonga ya kata ngande. Ka gospel jong utrai.